Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Ka Synjuk ki Rangbah Shnong ka dong ka thaiñ Umden, Ri Bhoi District, ki la kren shai sha ka sorkar ba lada kam kwah ba kane ka jingshah thngan jong ka Kong Binda Syiem kan pur sha kiwei ki bynta jong ka Ri Bhoi, ka dei ban pynurlong noh kloi ïa ka jingdawa ïa ka surok Umden Sonapur. Haba kren ha ka jingïalang ba lyngkot ha ka jingwan ban ai mynsiem ki paidbah ïa ka Kong Bindas, ki la pynpaw ba ka sorkar ka dei ban pynkloi halor kane ka surok. Lem kumta, da ki hajar ngut kin wan shah thngan lang bad ka Kong Bindas ha jaka ïeng kali ha Additional Secretariat. Kawei ka longkmie ka la pynpaw ba ka dei ka nongkyrshan jong ka seng NPP, bad lada kane ka sorkar ka dang ïai leh kumne, kan mih noh na kane ka seng. Nga sngewdap da ka jingsngewsih haba nga kynduh ïa i mynne. Namar ba ka la ju ïadon ka jingphah shithi ka jong i ïa ngi kum ka seng. Bad na liang jong ngi ruh ngi la ïoh ban ïa phone call bad i, bad i la phah ïa nga ka message kaba dei shuwa ka election. Nga ong noh ha u bnai April, bnai May, ba i la don kata ka jingthmu kaba ban pynpaw sha baroh ki nongshnong ka thaiñ Ri Bhoi bad khamtam eh sha ka sorkar ba in wan ban shong shah thngan hangne hapoh ka nongbah Shillong. Bad kaba sngewsih eh ka long i Kong Bindas i dei i longkmie. I la dei kum i hynmen na bynta jong nga, i dei kum i longkmie lane ka kmie na bynta jong phi iwei pa iwei. Kaba sngewsih ka long ngi ïohi ïa ka jingshong shah thngan ka jong i kaba kham don kano kano ka jingpynthut ïa ki nongleit nongwan, hynrei ka long very peaceful bha. Bad lada ngi peit ha ki kamra jong ka hapoh jong Secretariat, ki kamra Assembly, ha ki department bapher bapher, ngi shu ïohi beit ïa ka dur jong Mahatma Gandhi uba ju ïalam ïa ngi, uba khlaiñ bor tam uba ïalam ïa ngi ha ka jingïaleh da kata ka non-violence. Bad nga ïohi i Kong Bindas ruh, nga pynleit jingmut ïa kata ka jingmut ka jong nga kum ita i longkmie iba long, iba don bor haduh katta katta ban ïakhun ïa ka sorkar da kaba shah thngan. Ym dei da kaba leit pynkhih lane buh ïa kata ka road blockade lane buh ïa ka pyrkhang surok lane buh ïa ka jingdong picketing. Hynrei ka wan kum ita ka longkmie, ka wan shah thngan ban pynjynjar lade tang ban suk ïa kiwei. Hynrei kaei kaba sngewsih ka ïohi, uta u shynrang briew, ngam ong shuh u shynrang briew, uta u SP jong ka East Khasi Hills, ba i ha ka por shiteng sniang 12 baje u wan ban rah jubor ïa i Kong Bindas. Bad nga sngew na liang KSU ngi pynrem ïa une u SP, namar um dei shuh une u shynrang, u la dei u hijra ba wan ha kata ka por shiteng sniang. Namar balei nga ong kata? Ki jumlien, kine ki SP, kine ki DSP, kine ki pulit ki jumlien ban leit khynra ïano ïano ha ka shiteng sniang, namar ki dei ki briew kiba dum. Lada ki dei ki briew kiba shai, kiba sngewthuh ïa ka jinglong kata ka imlang sahlang, jinglong jong ka shnong, ka jingshngaiñ jong ka shnong, kim dei ban wan da ka janmiet, wan da ka mynsngi. Lada dei ban kem ïano ïano, lada dei ban shah khot hajir ïano ïano ruh, ki briew ki kloi ban ïatreilang bad ki police department. Hynrei ka jingwan jong uta u SP jong ka East Khasi Hills bad ka kynhun ka jong ki ka la pynduh mynsiem ïa ine i kong. Namar ba ngan ïathuh ïa phi, ha mynne ha por nga kren nga sngewthuh ïa ka jingong jong i ba ha kito ki por ba i wan i kloi ban wan kita ki doktor ban ai ïa, ban leh ïa kane ka check up ïa i, ban check ïa ka BP jong i, ban check ïa ka shini jong i, ban check ïa ka jingkyndeh shadem ka jong i. Hynrei mynne i ong ïa nga, naduh ba jia kato ka sngi ngam treh shuh ban shaniah ïa ka police department, kam shaniah shuh ïa ka health department, kim shaniah shuh ïa kane ka sorkar kaba mynta. Nga sngew ban pynkut kumne. Kong, ngi sngewthuh ïa ka jingïaid lynti ka jong phi, namar phi dei u shnong, ka shnong trai kaba dei napoh thaiñ Umden. bad na bynta kine ki khun ki kti, na bynta ki para jong phi, phi wan shong ban shah thngan hangne. Ngi na ka liang ki samla jong KSU ngin ïai don naduh kaba sdang haduh kaba kut ka jong phi, bad ngi ngeit skhem ba une u surok un ïai urlong lyngba ka jingïaid lynti, lam lynti jong phi. Na ka bynta ka u surok Umden, na ka bynta ka sorkar kaba mutlop. Bad ka point kaba ar, ngan kren shaphang u SP ba wan ban pynwit ha ka por shiteng miet shiteng synñia. Ka point kaba nyngkong ka long ba na ka bynta utei u surok, i Kong Binda Syiem i la shah shitom hangne tang na ka bynta jong ngi u paid nongshong shnong jong ka thaiñ bad ka dong Umden. Kumta nangne shakhmat ngi kyrpad ba ka sorkar kan shah shkor ïa ka jingkren ka jong ngi, ba ka sorkar kan shah shkor ïa ka jingwan ka jong ngi hangne ban pyntip na ka bynta ka jingshah thngan jong i Kong Binda. Bad kawei ruh, ko sorkar ba don burom ngan ong, lane ko sorkar kaba khlem akor ngan ong, namar ba phim shym shu. Balei ngi pynshong shuki ïa phi? Ka shibut ka jong ngi ngi pynshong shuki ïa phi, ngi pyndon burom ïa phi. Mynta pat phin ïawbeiñ ïa ngi kum ki nongbhoi ki bym don ka dor. Phi mut ki bhoi ki dei kiba bieit? Ko Prestone Tynsong, ko Prestone. Balei lada nangne shakhmat phim ai ka jubab kaba biang, ngin pynhiar shuki ïa u MLA jong ngi. Bad ki MLA jong ka seng Riewlum ki dei ban hiar shuki noh mynta. Ba phim sah. Lada ka dong ka thaiñ bad ka jylla jong ngi baroh kawei, kam dei tang ha ka area Umden, hynrei baroh ka jylla jong ngi ka don hapdeng ka jingdukha na ka bynta u surok. Kane ka dei ka jingshakri jong phi jong ïa ngi ki paidbah. Ha ka por election phi ong u budlum, u thied snam, u dei u surok. Mynta pat ngi poi sha dujok. Hato phim sngew lehraiñ ka sorkar matlah, ka sorkar ka bym don jingkitkhlieh na ka bynta jong ngi u paidbah? Hato phi ïa katne ngi ïalum lang na ka bynta jong phi ki nongshong shuki ha Secretariat? Nga sngew ba ka dohnud ka pang haba nga ïohi kum ka headman ka para ka jong nga ka shah thngan hangne. Katno ka pang ka dohnud, katno ka pang ka mynsiem. Phi phim ïohi ki khmat. Phi phim matlah. Ki shkor phim don. Ha ka jingshisha phi la dei ban ai ka jubab mynta ïa i. Hato balei phim pat don mo ki shkor, phim pat don mo ki khmat ban peit kat kane ka jingshah shitom ka jong i? Ko sorkar khlem akor. To wan peit, to wan jngoh. Nga ruh nga dei ka nongkyrshan NPP. Tang na ka jinglong khlem akor ka jong phi nga mih na ka seng NPP. Ha ka por ba nga ïasnoh NPP, katno ki ktien jong phi ki myllung, katno ki ktien jong phi ki chiang. Hynrei mynta pat haba ngim don sha ka liang jong phi, phi leh beiñ ïa ngi haduh katne. Kaei ka jingmut ka jong phi ba phin leh shiliang? Kumba ong u Prestone, ïa kiba snoh hajrong bos phin ai da ka um kaba tang u bilor. Ïa la jong u dih da ka um Sintex. Hato u pyrshang dih un ngam lut da ka khlieh syndon jong u hangto. Jylliew ka jong u ba un syndon lut da ka khlieh naduh khlieh haduh kjat. O Prestone, to sngap ïa ka jingud ka jingnang jong ngi kum ka dong ka thaiñ Umden. Lada mem sngap nangne shakhmat, ngin ym ai shuh ka vote. 28 mynta ngin ym ai shuh ka vote ïano ïano ruh lada u surok um poi. Ka point kaba ar, hato naduh mynno la pynkup bor ïa u SP ba u nud ban wan leh doktor hangne? Pynkup bor ïa u kum doktor. Nga ngam pat ju ïohi ha ka constitution jong ka ri India ban pynkup bor ïa u pulit kum u doktor. Hynrei wan leh doktor hangne shiteng miet shiteng synñia, nalor ba u dei u IPS, um don ka jabieng ban pyrkhat. Kat ka kyrdan IPS shu wan kynra mynmiet mynïong ha ka jaka thiah jong ka riew kynthei, hapdeng ka jingshah thngan, hapdeng ka jingjynjar. Nangne shakhmat kum nga ka longkmie nga pynpaw ba phi dei ban mardor ban transfer noh ïa u ba um dei shuh ban don hangne. Kata ka dei ka jingkyrpad jong nga kum ka longkmie kaba ban ïarap na ka bynta i kong. Kat kane ka jingjynjar ka jingsosat, u wan ban pyntieng ban pynsmit, u wan ha ka dur jong kum u lehnoh bym u kunda. Kane ka dei ka jinglong civil jong u. Kane sa ka por ba u wan ruh u phong da ki, u khlem phong uniform. Kaba mut u don ka jingmut surrender. Kaba kum kata ngi pynrem jur na ka seng jong ngi ki longkmie. Ka dei kata ka phang kaba nga mut ban kren ha kane ka janmiet kaba mynta. Kane ka surok ka dei kaba la buhteng na ka por sha ka por. I pynban kumba kane ka surok ka la kylla pynban tang ka buit ban pynjop election ïano re ïano ha ka por election. Ha ka por election, ha ka por election ba ki wan ban canvass ïa ki paidbah, ki ong lada phi pynjop ïa u A ïa u B, ka surok na poh Nongpoh sha Dur Sonapur da ka surok rong kaba ïong ngaiñ ngaiñ. Phi sngewsih, kaba sngewsih ka long ba tang shu poi ka por lyiur, ka surok na poh Nongpoh shaduh shapoh Sonapur ka rong ka la um noh na ka jingther jong u slap bah. Kata ka dei ka result kaba ngi ïoh, i kaba ki paidbah jong kato ka dong ka thaiñ ki mad. Te kaei kaba na ka liang jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong ngi don ïa ka ban pynsngew sha ka MDA 2. Ngi wan hangne kum ki nongshong shnong kiba don ïa ka hok ka ban dawa. I Kong Binda Syiem, nga sngew ban pynpaw ïa ka jingsngew myllung mynsiem haba nga ïohi lyngba ki social media, mynba i khun jong i i wan ban jngoh ïa la ka jong ka kmie, ka dohnud ka lung, ngi jaw ki ummat namar haba ka kmie ka mih na ka ïing na ka bynta ka bit ka biang jong phi ki paidbah. Ngi sngew ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Synjuk ki Rangbah Shnong Nongtluh, ïa ki seng bhalang kiba pher kiba pher kiba don napoh Them Ri Bhoi kiba la mih shakhmat ban ai ïa ka jingkyrshan. Ko MDA 2, sa katno ki mynsiem phi kwah ba ngin wan shah thngan hangne hapoh Secretariat? Lada phi kumne ha kane ka dur, ngan ong ïa phi ba na ka liang jong ki rangbah shnong, ki seng bhalang, ki seng longkmie, ngin shim ïa ka rai ba ngin wan shah thngan da ki phew ngut ki hajar ngut hangne hapoh Additional Secretariat. Kata ka dei ka kyrwoh kaba shai sha ka sorkar ba lada phim lah ban shim ïa ka rai kaba rangbah, namar kat ka sorkar lada ïa ki tamasa kaba da ki phew klur phi lah ban mang pisa, don jingeh aïu ban pynmang pisa na ka bynta ban song ïa u surok napoh Umden, napoh Nongpoh shaduh poh Sonapur. When there's a will, there's a way, ong ka ktien. Haba don ka mon, don ka lad. Dei ne paidbah? Te namar kata ka daw, na ka liang jong ngi ngi phah ka kyrwoh kaba shai. Wat pynbor ïa ki nonglam shnong, wat pynbor ïa ki seng longkmie, ki seng samla na Them Ri Bhoi ba kin wan da ki hajar ngut ban shah thngan hangne. Ïoh ba kane ka ding kan pluh bad kan nang klang sha ki kyndong ki shrot jong ka dong Ri Bhoi District jong ngi baroh kawei. Jisu Khrist uba long u nongpynim ba ïeit u jong nga, ha kaba u la sei ïa nga na ka ïing ka sem ka jong nga, u la pynmih ïa nga sha madan na ka bynta jong phi ki paidbah kiba bun, kiba lang, kiba ïeit, kiba thoiñ ki jong nga. Kumta nga sngew ban ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi baroh. U Blei un nang kyrkhu ïa phi ba phin nang ïoh ka met kaba koit kaba khiah, ba phin nang don ka jingïaieit ka jingïatylli kumba phi pyni ha kane ka sngi. Ka jingïaieit ka jingïatylli ka long ka bor na ka bynta ka jingïaleh ka jong nga. Kumta ha kane ka por nga pynpaw sha phi ki paidbah kiba ïadon ha kane ka jaka, ha kaba ki doktor ki wan ban pynbor ïa nga ban leit sha hospital. Hynrei nga ïathuh ïa phi baroh ki para ba ïeit ki jong nga, ki hynmen kiba ïeit ki jong nga, nga wan ban thiah hangne hapoh surok, ym na ka bynta ban leit thiah ha ki hospital. Hynrei nga wan ban dawa ïa u surok na ka bynta ka jingdonkam jong u paidbah uba bun uba lang. Lada ka sorkar ka kwah ba ngan mih noh na kane ka jaka, ka dei ban ai noh mardor ïa ka jingdawa, dawa ka jong nga ïa u surok uba dei na Umden Nongpoh sha Sonapur. Kata ka dei ka jingkwah ka jong nga ban kren hapdeng jong phi baroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.